Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingthamu jong ka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong ban penlong ya ka public hearing hakasnong breacher not ke badan hapo uput usam jong ka East Gentle Hills District na kabantawan yo ya ka jingmenjer na gipatba ban islat ya ka Star Cement lomsnong ban Klong Motion hakasnong breacher not kala pulom no adien bagi patba kila yang persya bat pakhang nanti ya ki bor sensar jong ka East Gentle Hills District bat ya ki kenhun ki bakershan ya ka Star Cement ban lej syakani ke jaka balabu ban penlong ya ka public hearing haka jinglet sakhi jong ka kunhun ka Batisi TV ka lap ba ki pat ba nong snong jong ka snong kyang bat ki wi ki snong ki marjan kan thup ru ya ki dekhot jong ki seng malang pher bat ki dekhot seng samla jong ka snong kyang bat kumju ru ki khana skol ka snong kyang ki layami pat ba ban pakhang lenti na do ka performance step haka lenti shwaban poi ka snong breacher not kani kunhun ki pat ba ki belakang yang surok kim shimla ailat hiru wat ya Deputy Commissioner jangka East Gentle Hills uba FM Dop ya Deputy Superintendent of Police uba GAL Marshallong ya ki officer jangka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong bat kentup ya ki he nong penyat jangka Star Cement banik rung syakata jaka bala temu penlong ya ka public hearing ni ki pai ba ni suti pakat mereka company kita ka plan engineer plan pesni nasional dia kata ki sispa kaju long aku performance ki factory kimpat dan hang ne ki dok kha ki dok kimpat ki yak lapa ya kata ka wa poi da wa lunar kali sewa luka tangre ya kata ka liar ka liar ba which da Star Cement kali sa luka sa lunar ya kata dang don ki dok kha dok metaru ledangi pengkit ya kita ki factory ya ki dok kha ngim la bangi namar nyo I la khmat ma ka sino jongi namar kita kidok kidang don hak kita liar kawan dengan Star Company yang sispa namar ngiyo jimentoy nang sosong ngiyo jing trade ha kilan batai ki nak senang berisnot ilakan arpo Island dia. That is a very myth. The people those who have vested interest, they want to dilute the thing and they are not making people understand properly because either they don't know or they are trying to divert the people's mind. This is a natural. At present also, if you see, limestone is exposed everywhere. Limestone is exposed and soil is there, so that is there. So how is there a chemical coming out of it? There is no chemical out of it. Only that is a mining, and that is not a dangerous mining also. Like coal is there, where sulfur water is there. So like in Lunar or there all coal mining is done. So there all sulfur water which is coming out. It is there in the mine. So it is the legal mining. We are bounded by many provisions. Indian Bureau of Mines is there. Director General of Mine Safety is there, and MOEF is there. Pollution Board is there. CPCB is there. So we have to follow huge number of rules, regulations. We have to mines will be bounded by plantation. We have to do plantation at the verge of the mine. The water cannot go out. There are some sedimentation tanks. After that, the water will go in this thing. And there is no dangerous chemical. It is a natural, like soil is there and limestone is there. Ka hok jang nga ka wan na de khar kan ba mi kan ga deng ka prau jang ni mar ni de yu nong lam snong ka kem yang ni la de kan yo I ni site ka shandur ka ang bam do ye kamera ya company pa clip petlong pas nyu cuma ayo kata ka sorkan ma khliya kun gni ha nama lasado kecing mama la bam ya kado setang kecing berat no long ba hey biar
gi chnong ia kata ka bai life gile peman public hearing gi bada kam gi thau I bhau yong I taba itei daw ong ki sang bhau wa ya keluti ho khang keluti la ya thau nong khang te kong dekat wato itei daw te ilo ngala sa klerian ngala ong wan ngam tip we khak gi keluti sungken itei daw Pak, cubrul mau Pak, cekir mau Pak. Enggak apa. Sa. Toro ilapit. Sasut na. Benda je bayang. Iki kuai cok prapanar ha? Iki kuai ke. Ini stesen imlai sama dong suara. Benda dia naik kau royuk kau ya roy yang mesti kui siu ya pun mimo. Berkaya kan orang mana? Batang kali jong I. Dak sepi. Apa sepi?
Naya cak company. Public hearing Kani ke public hearing. public hearing Public hearing is just a formality on the stage. This is the real public hearing. See. Kalau neu perlu bidang public stage. Ano pa ba pit o yung ibigin like stage ngin sa public hearing? Aba ba This is the real public hearing. What do you mean by public? This is democracy. We have the rights. We have the rights under the Constitution of India. Public hearing on the stage organized by Sportsmen is just a formality. It's just a formality. This is the real public hearing. This is the real public hearing. Perlong team assessment, team attendance. Karno, minus plus menunggu pun. Accept sada ka beberapa pin ngem accept ya government pa bapin ini bagi like ang time ngem public hearing ani kada ka was yung pa ba Government is just a puppet. Taman ta service yung kumno jing sit ka benang. Dia mana benar? Dia benar gini kesan factory sa. Dah bulan. Dah ngi besang ni tainer po ngi sok ke jing thang. Waluka kumno, waluka kumno. Mana orang bachlong tiang boleh ngah percak ngali i ke jing thang jing i tainer po. Waluka. Just imagine how it will become after 5 years. If public hearing is allowed. Just think about the wildlife century. Government is promote tourism and government is wildlife century and ada banjadaya kemariang umpiang. Ngirap diang sombah. Lada kumne sar jibam mopi. Menapa penjan meriam? Penjan meriam mengi pai bane penjan meriam ke sarkar ne. Hidai ki bawan nabar buat sejam apa? This is a real public hearing. This is a real public hearing. On the stage, it's just a show. Just a show. No. Kisah bro de dalal jangki mendari. Kisah bro de dalal jangki mendari. Please go back. Hindi ba mali kata by force no isang di Gaji keren. ito sa government ngi banyo ito kipon yung pi balik lang kata kila wan po Hang ne la biang isar bilas nyo kipon. Hang ne bilas nyo kipon kae kata ka ba komando. Ngamde IAS officer, ngamde MCS officer. I'm just a class 8 pass, but I know how the government functions. How the DC protect this company. How the SP, how the government. Sar kerja dengan orang sekitar. Kali ayu fin mana? Jangan baru. Sar. Pilih iya ka concern jong pa. Pilih iya ka sur baba ka bahan no sarwa hilek no. Kita ada sarja. Tetapi dia lebih kuat ngalengok adu kata-kata. Agak jengin dia buat kene ke expansion, jong kene ke Star Cement ya mining plant jong ke.
halor nong rimba ke jing sakta jong gi marat khlau ke jing sakta jong jing thau bim ki badon harun keu bad jing thau bim gidon hage wa ni tip sha ba lada kane ka star semen kan yo man khlong yo no mau napo kane ka sunong ba chuma ka jingdu ka bakrau the whole of Elekan Arpo, especially yangi kin rusunong kumbalong ba kumba 80% nagi bru jong ibdon hagine ki downstream jong ne waluka ki im hagine ga waluka hagaba ki ya bona peding jong ki im nagine ga waluka pumta ka jingle jong ne ga star cement nagamta ban penhe ne ga mining plant jong ki ni kum kan rusunong ni prasya jor kumbalong ke jingjulor jong cloud tap ke jingjulor jong jingtung jite kamtam lele ini don sa serum jong ne gawa kumbali ya kisna arjar niu arjar pra ke jingkelarong jong gawa luka kelong ke ba penjot adu kata yang jing thabi yang nalor halor kata kono rem ngakum presiden jong ne ka nruchonong wa luka association ni persa ajur halor kene kono rem ha ke jing de bat ke jing penjot ya kamera ya kamera yang jing nyimla ban len Don kilang yong hapeding kilang le yes don kilang yong hapeding kilang le mlele ngin yeng halor kono rim ngin yeng halor kono rim ngin le anang ta kahok ngin le for the future jong jai benru jong ye it stands for the next generation kata aku meromba senong kyang bele nga percaya gane ga jing thumu jong gane ga star semen hang ni namarang isidu kata habang iphai senong dakhat nyu khat hasnem jingdang ini company kam don juman toy yengi kumki thainar po ne baro namar hau phai liang ki samlangi ki wat kamat jam nagini sipang part slam dang si benai tam hadu cispa la besan mu kena samla jingi ki thainar po baro ngile wat kam ki tang wer ki krem accept namar phai star semen ko ngom don jeka handre ko basulungo aba ngile je star semen isa ki mender ribe te hoy ni liang jingi ngim sem percaya kata ka roy kapar mo bere ngim persare tang bang I kene jing don ini kismen factory dari jing aila jing ikum ki thanyang ne la sales ngin sa biar jai ngin sedu jai no kan keta ya kemeriang kan keta kam tam ya kene wa lukhang ne la keta ka dawngi persajur nama jing don ini factory chine kam de mentoy ni ka banang ko jing mentoy de bek tang ki yangi ngin bam tang ga jing thang ngin bam yo pum ngin bam ya keta ga jing pe menta kan no jing sit sing ada pilek menta kyang pin I gajing perbak labak ha kyang ki ong senong besit ba handai pin wan hang ne ngi kyang ladang itre namar ngade unong rep ngamde businessman ngade unong rep ta ka dang wasne khya ngale nga kon tujur ya sarkar ba kamde su bana ailat kum gni gejai public hearing dak ailat kum ni public hearing namar kamen to su bakin yawan wan yalap spot senong kyang ban pendek pensak meriang hatul ladaki wan senong kyang ki brujong DC bapa DC ki ong ban pendek pensak meriang menta ka sarkar ailat kum ni menu ba penjot meriang penjot meriang mangine penjot meriang makine berok ki pai bak ki sekia tadi ka sarkar ba penjot meriang lada ka sarkar ka I yengi kum ki kunjong ka namaro to star semen udena nangno na UP na Rajasthan keling ke wan hane kin tang ke jing jimunta semen leden helade ki wan hane tamban kejit yang ni sebok jengi ki ra no sitai ka jing dengi tegumta ngin ngan liang kong ha chnong mentang ngan lek tang kan ni ngadil yang sunong bargi pat yang sunong kyang lada sarkar kanang lek thombor ngi kumne double ngin manlam ki pai ba na nang sendong kyang bat na ai khuble kurpang ryo ki sing bhalang jongi ki badon hapo is jantia ki badon hapo khasi hapo ka brinya trep ki jongi ki lawan man yarap ingi nga ai khuble kurpang ki herenga sausi don ki sing bhalang jongi ki badon ki boong I jaj benreu hanrei menta don basit kelai ngi kum gi pat ki plang juki hanrenga kon tujur sing mahlang ledap kinok no sing mahlang ngako me senong ngakar pat jur ledap pipen mi ha hamidia ijai benriu nang ne sekmat to kendit benriu no yang ha nong rim wat nong lom wat long ki batat dor hakmat jong ki mendari ledang ki tador hakmat jong ki mendari ledaw meneriu tet ngi da kaspa kemau pai ba cisin ke singin solong kum tu nong tong ade urang ba senong pertakuna balong keting jeng along William Sela ngalong rong ba senong kumba menta kumla arpos nem lenter ndai kai ke ba ka jinon kam ki bedon po star semen nge tiblut bro tangba nadu bengi leyo ikani ka star semen adu menta omdon weru naga senong jingi tena senong pertakuna bayok kam yo jam ndai kat kam ka agreement gede ji kren jongi hak to por kalong ban ai kam ai jam yang ikum ki nong rep
ne kum ginong kendok ki bedon seni ke sanya po jong elka le hadu menta om don AA wat tong we rum la ban penrung hang ne kat kum ke jing kwa jong ki khun samla ke bedon po ke snong ka thau bat ka wei pat ka long ka bang i ba imap kham tam bang i ba da ka liang kini kiwa ba sarkar India ka penmi ka ya anh ba om bit su ban pom pathari ke ding ki sei rep menta ban ban ni i wat ki kiwa ki du kiler ngat lut bat kumju kal pen sniu lut ki wa ki hatu la sala sisti ki khun ki jungi ki im da kumno kalong ga jingma yang ni namar kata ngalong rumbai snong kumba arpho snem bat hadu menta kasni ngalong arpho lai snem lenter tin namar kata ngaying bersang ni da ba penem percaya ya kini kai jing ailat jong sarkar India nak menta ya kaban ailat ya kini company nak menta kaban penhe kini cement plant jong ka hak ni jaka tang kini kintin kulai sibun ngana kaliang jong joint secretary yang ke JSM central body nakaliang jong hikum ke JSM ni persyak juri kani to sen ke baar baga sarsimen kemut ban klong mau biang sasisin kena kaliang jong ni sang jing bej ado bakut ke por mata ke sini hang ni in persyak bej kani jing la wan emily no wan ro ngi nakaliang sang jing mat ngan up ke surpai ba in le ba ke badan kam ban ni persyak nakaliang jong ni JSM ni khot ni ro ye kibi praseng balang ban kerjaan lang ya kan ke hearing namar ke hearing ke badan kam nang mata u yap un jong pajba jenan ta kadau ngi na kaliang jong ka seng hi bat ya ki pramemar jong hi ngin ying hadu bakut ke por mata kasi ban pedep ya keno jing kwa dan ni jing trang jong ke seng ban persya gini kan itu kesin ke baar na kaliang jong hi ke JSM ngade sinalar mbai presiden jong ka JSM Eastern Region ngako ban otang ko ya ke sarkar ba nadu ba lakhang moyong hapok ini ke state ke jong hi te hadum ta bun ki khun samla ki jongi bom don jing tre ki ngop ha jing di jing bam bat namar bom don chu ki khan te sagani ka mai ki mut ban wai hang nei te jing mut lada sagani ki wai te yagani ga wa lukha jongi ki isjain tia hi hagane district jongi yagini ki briu bosong spok ni narpo kindu no ya ki jongi namar bun gini nadu gini ki sinong madon jonga narpo ki im haga ban khwai do ban sa la ga jong ki khun nang ta ban siu yak bai school ta lada kan yaman kon wai hang nei te ki do kha ki borok khoi kin ja no na gan ne te kumno ya gini ka narpu ye ban la ban sai ki khun ban ki ki jong ki ka teng jonga nga riu ba ka KS Suchang u presiden jonga ke Sonarpu circle ka ju ka por ngabat ko mo environment secretary jonga KSU Giant Health Unit te menta kasi wanang ne kumba prio iba nging ban persya ajur ya ka jing temu jong ka pollution control board rangkat bat ka Star Cement Limited ban pelong kene ka jing bersih yang pai ba ka public hearing ban yo krong motion na ka par motion ka ba hadu south r point 051 hektar te kene ka par motion ka don hang ni ha brisanot te na kaliang jing kum kaseng kumbangi yang rangkat bat pai ba anu bestang kesni hadu bakut ngin yang bangin amalet dalele ban yo krong yo no motion namar ba kumbalong menta dada ka ni company ka yo ban krong yo no motion na kene ka par te tangkata mut ke kiwa ki umbam umdi ki ban saudong kuntup ya ka wa lunar bar wa lukha kin du kin dam no sundan te wat mentaru ka wa lunar lalong kumong tin parang ka lalong dat ribar ka kalong ka wa ka balayap te ka wa lukha ru hadu menta ki bru kinut su ban pendon kam ka ban pendon kam ka ba di wat ban sung ban sai te na kaliang jungi kum ka seng ya kana ka senjam ngisim ba nang ni sikmat kino malat su ya kino ki cement factory ki pan pelong kum kini ki jai hearing ban penjat meriang ho ngim dai kita kisang lewat ki pai baru kim kwa ngim dai ki ba persya moy kata ka roy par ka development ngi pediang tang ba ngim sya pade ban man ra kum kini ki lat development kum ban penjat ki meriang kum i ba phiu i kum ba pau hang ne ba than jungi kalong la selen ki khlau ki jam mensua ka ka than narpu ka than ka barban mai khlau kitab ande lulu bawan kini company ki la selen lut ki rong dari spa akru penjat ka meriang jungi dan tak ada nging kejuk kan orang ban mai la dalele bahkan pelong ka ka jing persing pa ba ban yo krong yo motion nak ka ka kentang yo wai nak liang jong ka KSU Giant Health District unit hi nak wai ka ben sim ni sim boleh senjam kolong bang ngin persya dalele ru company Star Cement ba
kalak ban le ya ni public hearing kalau ke ba singa pelapat kalau ba kumno ba ka wat ka lablong ka forest department ba in charge ke wildlife ki ailat lene ki ai ya ka clearance ha jinga dai bat ka public hearing yang jongi kum kaseng ngin am chok likti ini ai boden ban ngi ai wat ki jingtip ki batikena la rajia ba ngi tip ba ka forest department in charge wildlife ai ki no kinja clearance ha jinga dai bat ka company ngim ban se ban ya ka pak lenti ta kalong wat hadok ban kiu ki yeng le yeng sao ngim ban se kum kaseng bat ka message ngi pha chak sarkar kalong ba rajia hakum kini ki banta kamontoy su sarkar bakan rakhe ya ka wall environmental day ada ka jia hakum kini ki banta ka bahai sarkar bakan cancel no ya ni kasngi ban rakhe khoj ya mariang haji tulup ka jala jongi kata kari ka message na kalian jongi kum kaseng ya hadin bangilio i bo pai ba e bo ban kersan haji ngade bakan ka public hearing te kanong rim jongi kalong bangin ya da ban penek pensa e kami mariang ban hadin bangilio i yang ni ki jaklia ke berna saudong jong ni kalampung la ka we ka jingmut ngi rai ba ong ba ka sarkar menta ka don ka jing thmu kum lo ban penjot ka mariang lai na kalian jongi kum kadak ban penis ka sarkar jaga bayi pat rangkat bagi prolog projor ni lumlang ye kini kinyut kinyer khamtam ki plastik kini ki kolong bilor plastik borok khoi kum kadak bani burom ye kami mariang ama bangim kuat ba kami mariang kanjot rathai nang ni sakmat